Let's go. Na unong yel kai football sha uling do niam kacing yat linti jong player barim jong ka Manchester United ufadar Philip Mulrain yam ta ngina sngapat page ya ka story jong uni ufadar Philip Mulrain ubadai u player football jong ka Manchester United hakapor jong u David Beckham bat u Paul Scholes ki player bapawnam jong ka Manchester United bat England ufadar Philip Mulrain udai unongil kai football barim ubal kelalong uling do niam jong ka Dominican la kayu u hakashitarik nailar hakasnem khatkhandai nyepupra hakanang ba Belfast jong gari Ireland ka jingyat linti jong new father jong ka balang Katolik namadan football saduan kalong ka bakarpang ka balong ka ba ay muslim yakiweru u fadal Mulrain ulasdang ka jingyal kai football ka jong u kum urang elekai jong ka Manchester United house nem khatkhandai khandai pusau hakapor ba udon hakani ka club ula don benta nam tak kan hun ba pinjob ya ka FA Youth Cup house nem khatkhandai khandai pusan wat hapdang ka jing trang jong u nadu dang khana kum u player football u fadar Mulrain ulai khun banyo ya kalat kum u player first 11 hapo ka kan hun jong ka Manchester United na mar ka jing khun ka bajur banyo jaka na u Paul Scholes bat u David Beckham kasin ka ba ulami madan haka English Premier League na benta ka Manchester United ka dai tang haka samoya le kai jong usnem khatkhandai khandai pinyo khandai pupra persha ya ka club Burnley ka jingwat jong u na benta banyo ya le kai khambun na ki club ulami no na ka club Manchester United banya le kai no na ka club Norwich City ha usnem khatkhandai khandai phandai ka jingla kai jong u na ka club Norwich kelas dang daga jingel kai ka ba itanat ba ha ka ba ula tap ya ka bol ka ba itanat ba ha ka jingel kai ka ba ar jong u Henry ka jing tua bat mensau ka kejat ha ka basdang jong ka samoy ka babut ka la pelong lu ban sakut ha babun na ka jingel kai jong u ha ka snem khatkhandai khandai ar hajar ha ka samoy la kai arjar we arjar ar ufadar Mulrain ulalong utkot jong ka kanhun jong ka Norwich ka balah poi sa final jong ka Division 1 playoff ka por jong ufadar Mulrain na benta ka club Norwich ka kantupru ya ka jingkiu kardan jong ka club sa ka Premier League house name arjar saw Henry ka la sya panhap kardan no tang hadin si samoy hadin kata ufadar Mulrain ulalek penyaso no yaladi pat ka club Cardiff City day ha usnem ar hajar san kijing haka jing sitom ki bayai ban kala pelong ya u ban chaweng no naka kan hunil kai football jong kari Ireland u fadar Mulrain ulami madan hadu ar penyosin na benta katay ka kan hun ka jing yakun ka bapaw nam haka jing kai jong u na benta ka Ireland ka day persya ya ka Denmark ha usnem ar hajar way habakut jong ka samoy kai arjar san arjar hendriu ka jinga tekular jong u Mulrain bat ka club Cardiff City kala siapun kut no hadin balami madan tangkat tukat ni teli ki jinga kai na benta ka ni ka club bat ha usnem arjar nyau hadin baulai kai bat ki club baper ulaya soy bat ka club Leyton Orient bat ula paunam bha na ka ni ka club bat hadin ka samoy kai arjan riu arjar nyau ula syak pelat no nakani ka club buat la ula yarap yakani ka Leyton Orient ban laj na ka jing syak panhap kardan ula kai ru na ka club AFC Bournemouth Saint Mirren Kinglin FC bat ka Cliftonville Schwab unsong thaj no naka football house name arjar pra bat day house name arjar khandai ula dap lai puis nem karta ufadar Mulrain ula sedang panpuli na benta ka kamling do niam Roman Katolik ya kan karai ka bal akhot sobha daw Bishop Noel Trinor jong ka daw bat ka Connor Diocese ufadar Mulrain ula rung nikong saka Saint Malachi Seminary hapo kanang ba Belfast bat hadin kata ula puli ya ka philosophy ha Queen University Belfast bat ya ka theology haka Pontifical Gregorian University kabadon hanong barum jong ka Italy kat ba udang puli ufadal Mulrain ulas ngaw ya ka jingkot ka ba kham janliw saka jing im jong ka niam
bat ularung saka Dominican Order ha usnem arjar khatar haden bol apendep ke jing puli ha po Saint Mary jong kanong bakok u Father Mulrain ula sepen ketang dikon ha usnem arjar khanriu da u Most Reverend Diarmund Martin u badai u Archbishop ka Dublin jong kari Germany ha kata kapor bat ha kasnem arjar khatnyau lapen ketang lingdo ya u da u Most Reverend Joseph Augustine Dinoya hapo kanong ba Oregon ularake ya ka mas banikong jong u kum ulingdo ha ka 10 tarik Oktober arjar khatnyau ha ka balang Saint Olivier Pumpket jong kanong ba Belfast bat ha ka snem arjar khandai la thung yo u kum ulingdo jong ka balang Saint Mary hapo kanong ba kop ka jingkala jong Father Mulrain na unoy la kai football sha ulingdo kala long ka jing pinsha ya ka bor jong ka jing net ka jing kala bat ka jing snap yala ka jing khot ka jing tu khana jong u kala long kum ka jing ai men sim ka pa pen i ba wat la ka jing im ka yalam yang shanu ru kalinti sha ka jing thumu bun sen ka dap da ka jing kala bum lakmi linti hanrei ka long barabor ka baruspa ha ka jing mut ha ka men sim bat ha ka jing net